on yakne ki artali ki madrik ya ka kerdan ka bahak ledo jong ka met ya kan pon pin sayo ibiang ya ulenal masi la sha mstam haka jingela kai friendly match pediang sikang ba ya piki para lo ki bujus ngau tenat ban pe ki video haka ne ka channel ka jing kerpat biang ya pi lada pimpat deban subscribe sikang ba ban subscribe ya ka ne ka channel ka jingela kai haka lalika shibet ka met haka por chitang sanya kan salong ka jingela kai ka basong shit bat ka ba internet bah hadu kata bat haka nei ka chingela kai on sa ki event hi ka stadium barok ka we de ka chingya kan hoi bat ka ching risa jong ken ki artali ki madrid kata ka atletico madrid bat kum joro ka real madrid ka nei ka chingela kai kan salong haka por chi baje chiteng haka por chiteng senya ka chingela kai kan long hap deng ka real madrid persha ya ka atletico madrid ka nei ka chingela kai kan de ka chingela kai ka ba barok ki riwit football kin pai khaman namar hakane ka chingela kai kan sade ka chingela kai ba barok artali ki madrid kin yakne ban ya song haka kerdan ka ba hakle do jong kamet ya kan pon namar kat hado menta dai hi ka real madrid ka badon haka kerdan ka ba hakle do jong kamet ya kan pon haka ba kalayo sapu kandai pon naki arpu artali ki chingela kai bat kum joro ka tam tang shi pon ya ka atletico madrid ka badon haka kerdan ka ba ar da sapu prapon naki arfu artali ki chingela kai kumta baro artali ki kenhon ki don kam bet ban job hakane ka chingela kai kham tam ya ka atletico madrid khnang bakan yo ban song haka kardan ka bah kledo jong kamet ya kan pon la de ja baka atletico madrid kan job hakane ka chingela kai kan sakiu haka kardan ka bah kledo ban la de ja baki ya khat hakane ka chingela kai kan ne ya ka jo ka kardan kata haka kardan ka ba ar bat kum joro la de ja baka real madrid kan job hakane ka chingela kai kan sadon hi haka kardan ka bah kledo bat kham tam kan satam ya ka atletico madrid hadu sapon bat la raja ki yakhaj ka real madrid kan don hi haka kardan ka bah kledo hanrai kan tam tang chipon ya ka atletico madrid sakawai ka bakham sngau tanat ya kino kersan jong ka barcelona la raja ba ka atletico madrid kan job ya ka real madrid kan salong ka buksiar ya ka barcelona kan kham ban suk ya ka ban bot na den jokene ki artali ki kan hon haka ba ka barcelona la raja bakan sajob ya ka chingela kai ka ba ar tholai jongka kan saduna tang chi pon ya ka real madrid bat kum joro tang lai pon ya ka atletico madrid haba phai pat shiga chingela kai jongka club ulenal messi kata ka inter miami nado balami usnam arajar artosan kat hadu menta ka klempat mat ya ka namram watang chi senro habaro lai tili ki chingela kai friendly match jongka kumta ka inter miami kalapan kre yela de ban job saka chingela kai friendly match ka basaw jongka la shai mun stem ka chingela kai kan long hapdang ka inter miami persha ai ko olympia haka por henry chitang mun stem bat haka ne ka chingela kai uklo de la kai bakan sai jongka inter miami kata ulenal messi un sai la kai persha ya ka olympia la shai mun stem kuble shibon ya peki para long ki bajas ngau tenan ban page ki video haka ne ka channel ngin skendo pat haka we ke video kuble shibon